Kupelishuin pibro session pan tahakan ego video mentang matai shpang ke katir tes namta gitu giba artatin ba kimtip ke kata katir tes te penkre ayu ke beri penkre ke beri puli dengan mentah kan ego video dengan matai pi shpang kata ke katir tes te kan notis empat tip bedu mentaro empat yo te shuya abed lalu kan mi kata kan notis namta ka tes ba namta ki result jong kini yubi ke ibi te ngin shuya abed te kitu gi barang haban up nam tak tes anang penkre ba te ngan batai mata shpang ke kata tes mo nam tai kat kan ne gi bom gi bar tatin te pehang ne test is a test of your knowledge and skill test phap test ya kata ka jingnang jing start jing phi ka jing tip jing phi shpang kata kam pitre mat ka skill ba phi don kumno pinang ban pen I ta ka skill ba phi don gen ba pitre. It involves theoretical and practical demonstration of knowledge. Demonstration kemudian ba phap demonstrate phap batai kan phap batai bat da kapan I da kam bat ban chu batai tang da ka ketin kan haple kumta kata kam kan jing batai kan phi kan phap don bor atli kita bat ka knowledge bat ka practical skill ba phiapan pen I hang tu ba demonstrate phang kata kam kan la kara de ha ba khat nyut phiapan khar ge nyut phap bret kumta kan okay to te ha kan ka tes jong ka miglia police ka don lightly gidon ka sweepers te ka don ka barbers bat cook menta gidon tangi kilat tang kita post mo kilat okay pen kane ngai shupin inuksa mo kane ngai shupin inuksa kane ka de ba ngai shupin inuksa amde bong ba kan wan kumni mar ba kamak setengah trai kan de hi 6% po la ka jong mara ka de 8% po 10% po kan wan him tan 6% po gitu te kan ne ka de tang wan pin inuksa ya ka jong phia I ki mak kan page sweepers knowledge about tools cleaning page phang jing tip jing fish phang tiar kitar shugin IP shpo mak laban de shpo la ne laban de arpo laban de laipo laban tip ndai kin phia la ka jong omde bang ba ai kolum ben te kin phia la ka jong cleaning of bathroom toilet wash basin extra lada kin pha IP kita mau omla ban ong bakan de bi kumta ndai lada kin pha IP shubin pha IP ban khoi japan khana ban khoi ya kamera zoom kamera side kamera kin ai kata mak kin phia mak kin pha khar IP kin nyut kin pha tab pha bread kin tar kin ai mak la ka jong kin shubu don ki pat ki balik la ne ka sub tang kumno pinang ban ne atar kan de la ka jong ka mak mo te pintip anda pla le hin ba kita hi phaban khre phaban ton kata kan knowledge kini te sweepers te amdon kaman play ndai phab nang pade ban batai kan la rakhi kali jing li phi pin chut de ke ya ka toilet phaban batai o do taw tang ipnon kam te pan khuj man yu kumno ban rai ki nyut phaban nang pla don hi kata kan knowledge te kuma phi le hiyeng kuma phi tre kan no phi tre phaban batai kum tai kata ka yu video long confident bede ban batai ban tre ru tre pha tangkum tai tengen sa IP ki mak kat kum ka kam pa fitre gen kajing batai bar kajing tre kajing pi ma ya ka sweepers telah ira su hi te ya bro nadu ka cooks nadu barbaro kin phe hi kum nei ki mak kin ai la kajing mak kar kum kajing pha kajing pi kin sa ayu yang le sweepers cooks kane ngai shim nuksa amde ba kan long tek kum ne la ban ya per to ma hakam kum nei kan long ma cooking of chapati rice and cooking of rice cooking of vegetables extra for 100 men cooking of meat fish extra khir shura dai fa shed jing shed phi nam ta kish pangot kibreu kin cleaning phi kan no kilo la ne kan no tin la ne kan no yu haban shed kya kan no haban shed kan no ko haban ai ka ding le kum no kin cleaning nam ta kan la ne kin fa shed phi to shed man ta kan ta ada hi pashat phaban shat ada ki shukali jingli phaban batai ki shpang gumta shukim lara kem pashat khaur pashat juhur fi to shat juhur menta lane to shat do menta ka e bari fan yu la bul ai lu pai phiang tu gi ter kitar baro te phaban batai kita phaban shat tes ai ki mak jung phi namta kita kan namta kok ma nong shat namta kok te ki ai phi ki mak kat kum ko kat kam pi tre bar ka jing jubab jung phi ki jing kli ba ki kli gen don kam general knowledge don kam e ma wanam kslai kata teken kalium tai barbar te ki badej phang barbar kitu klate bi badej phang barbar klanang hiban khapsnu phaban nang khapsnu umde bang bhai fi shulej be pa phempat nang man khapsnu undai fi lej man thebe ko barbar em pha nang hiban khapsnu te kidon hair cutting of various type teken kali fish phang ta ki
karno jat ki jing khap snyu phinang man khap khaban kali phya be thu i kertang la lon kertang nganang man khap komta pila batai ni ko ngan kali komta English bu body or head massage kin shukali phi kata lawan tip knowledge about use of tools machine use netre do kajing nang ti phi kumo ki machine ba phi pin non kam hawa pun khap snyu nang na ang nang nam nang ban use kit ban pon kam utaw tiar hak ai ban pon kam kin kali phi kum kita ke kali te la da phi de kam khap snyu te phi nang hi la da phi non kam ga machine non kam kansi kam ke blade on kam kono phi nang hi ke ban ta ke ban yu phi nang hi ban matai la da phi de pa kata ka kam kain te kitu ki ba de nam ta kan ga followers saya pen kre bah sa long deven long confident devan arta tilane bandar bas wanam kuslai don general knowledge don kaman pulikot ne man tho exam non kaman tho exam thang ban tre ban jubab hi man pen i hang tu ka kam go pi tre ban jubab ban ye ki jingli ba ki kali kan tang ki tahi don kam ye te tang ki ne ki jing batai ngathrai kin yarap hi phi nengam ta ki ban kam hikum ne inuk samo ngadan jinglik sewer pipeline la tin tang kumno phin le kin matai tu hu pakhat nyut phi kumne ki la me phi shaka jaka bun nyut phan pakhar kanno phi la ban khar khuj bha mta kan kini long tang kum ga ye inuk sa te wanom kuslai ye abe ka por kan notice kan mi te sadalo dikit card jong phi और फिर वन काम में कन मिनट om de wang man chu lej bet kum tu dan kami kan kan te wan kuslai e ga post ba phi de ben phi apply la kan de bar bar ne sweeper om kuslai ga taru dara yor mit kan phin satip do ni kita ta baro te shu ye abet menta kapor kan sapoi kan sami kan tis te tangki ne gi jing batai bangala persyang hiban pen batai pen suthu ik ti bompat suthu ba ratin ngatrai kala era phi nam ta ga jong phi tangki ne hi khuble shibun